ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong UMDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council uba phasmun dekhar hagas ni sajan jong ka arfu laitrik ubnai risau arajar arfuwei ulapenha perdano ye ka lempung ye lekai ka batip kum ka 12 District Open Badminton kabala sedang nado ka khat praterik ubnai risau arajar arfuwei Hagani ke lempung ye lekai bala penyai de ka West Jaintia Hills District Badminton Association kabala long ha indoor hall ka Senra Joai Pepperly lawan banyak simbenta de ki rang bat ki thai ye lekai badminton na keleng ki benta jong ka rilom Jaintia bat ka thong jong ka association haba penlong ye gani ke lempung ye lekai ka long na ka benta ban kinteu ye ka sap ka phong jong ki khon samla Siapa yang beri kita sedikit trauma wanita. Sama ini kita yang kecil, yang orang